Ka jingangnud ban ïoh surok ka shnong Laitkse ka la urlong hadien 80 snem naduh ba la pynkha ïa kane ka shnong na ka shnong Thangsning ha u snem 1940. Ka jingpyntrei ïa kane ka surok ka dang ïaid shakhmat lyngba ka skim PMGSY ha ka mang tyngka kaba long 1 klur 13 lak tyngka. Kane ka shnong ka don 140 tylli ki longïing bad 700 tam ki nongshong shnong bad ka don ar tylli ki skul kiba tang ha kyrdan Lower Primary bad ki ïoh ban pyntreikam ïa ka skim lyngba ka MGNREGA. Bad na ka liang ki bor pynïaid shnong ki la pynpaw ba ki kwah ba kan don ruh ka Upper Primary, ka jaka ai jingsumar, ka um bam dih bad ka bording elektrik. Haba ïakren bad ka Ri Khasi Channel, u Bah Star Kurkalang, u sordar barim ka shnong, u la ïathuh ba kane ka jingurlong ka surok kaba dang ïaid shakhmat ha kaba la pyntrei ïa ka mynta ka long ka jingkyrkhu bakhraw na ka bynta ki paidbah kiba la mad ïa ka jingeh la katta ki snem. Mynshuwa te ngi hap kit shitom de ka met. Naduh na Chakarep haduh ban da poi kane ka surok PWD main road, Mawlot main road kane. Mih haduh hangne ha Laimaw. Ha ka por kaba nga la shimti kum sordar da ngi la trei kam shnong la ud shi ki naduh ki MLA, mynta sha ka tnat PWD, leit ban ïakynduh, tang ba kim leh ei ei kan. Hooid ngi la pyrshang hi katba lah ïa ka ban ïaleh ban pynïoh ïa ka surok kaba biang bakha, lei ngim lah ban ïoh. Te sngew ïa ka sorkar mynta ba kumba ka long mynta ngi i ba haba ka ai kane ka surok ruh ka ai kata ka rukom kaba biang kaba paka kan. Te dei da ka jingïatrei shitom lang jong kine ki nongmihkhmat mynta. Te kaba pynsngew ïa ka jingeh jong ngi kan ki nongshong shnong. Naduh ka por kaba nga long sordar nga i, im pat dei i MLA jong ngi, dang dei tang u MDC jong ka Mawkynrew ha kata ka por. Te i la wan ïa ka ban peit, wan ban jngoh, wan ban i la pynsngew ruh sha ka tnat PWD kan. Te dei haduh ban da ïoh ka lad ka lynti ba in ïoh ïa ban pynsngew sorkar na ka bynta kane ka shnong ba ka donkam ïa kane ka surok ban pynrung ha kane ka skim. Te ka dei ka jingpynsngew, ka jingtrei shitom lang jong i. Kumba long mynta te kane ka surok la ai jingmyntoi shibun eh, ba hi ka don ka por kaba ki nongrep ki ïoh mal tang khyndiat ruh. Te ki la lah ban pynkit da ka kali kaba rit kan. Te haduh ka la don ka jaka kaba ki la poi haduh jaka ba rep kan. Te ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Te khamtam na ka bynta ki nongshong shnong mo, haba ki don ki jingpang shitom, ka la pynsuk shibun eh ïa ki nongshong shnong ba lada ki phah kali ruh ki nongleit kali ki la smat, ki la kloi ban wan kan. Da kaba ïathuh ruh ba ha ka por ba kane ka shnong ka dang hap ha ka Nongkrem constituency, ha ka por ba H S Shylla u dang long kum MLA, u la shim khia ïa kane ban pynbha ïa ka na kaba la don lypa. Long haba ngi khot kali ïa ban kit ïa ki nongpang ki nongshitom. Long kaba shem jynjar, ka bai kali ruh ki pan shibun shibun. Lada ngim ïoh ruh ban ai kham shibun ka bai kali, ngi lah ruh ban shu ïa kit ïa ki nongpang ruh sha ka jaka kaba lait kali. Haba ngi la ïohi kumne kane ka dak ka shin te long ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw kein. Te ngi pynpaw ïa ka jingsngew, ka jingai khublei kein na ka bynta jong une u MLA uba ïa la ïa kyrshan bad u la ai kane ka surok kumne kumba ka long. Te ïa khmih lynte ruh ba kan ym kut da tang kumne. Te long ïoh kane haduh ban da ïoh kane ka rong. Mynshuwa, ïathuh nga. Mynshuwa long kumne. Tang le u ruh la jan ïa khoso khoso ruh lynte lynte ruh shtiew spo po shong madan shong kti. La chura ta kaba nyngkong duh ïa kaba trei ïa kane ka surok pynkheiñ ïa kane ka rei ïa ka rei dam ba shato ba shanei ba dang shila. Ta kaba ar pat shnoi ba pai. Mynta wan pynpli shnong ba pai ploñ. Le kumno te wan kali shnei te dot wan kali rit le. Kali heh te wan ka hei darang darang ka dadak madak. Ong la shu kmen shei thui kam shet da shong wan waroh. Na ka liang u Sordar ba mynta kane ka shnong u Bah Marsiat Kharumnuid u la ïathuh ba ïa kane ka surok la urlong hadien ma u bad ki rangbah na ka shnong ki la leit pynud leit nam ha u MLA ba mynta ka Mawkynrew. Te lyngba ka jingïoh ïa kane ka surok, namar la ngin phai ïa kine ki snem kiba la leit noh, lada ki phew snem ki nongshong shnong ki la ïai shiah, ki la ïai wad ka lad ka lynti na kawei ka por sha kawei ka por ban ïoh ïa ka jingïarap kumno ban ïoh ban sing rong noh ïa kane ka surok, namar ba ngi ïohi ba ka la wanrah shibun ka jingïeit ïa ki nongshong shnong, ki nongshong thaw. Wat haba kynduh ïa ka jingpang ka jingshitom, lada ngi phone ïa ki kali kumto ban wan shia ban leit buh hospital, bun ki driver kali kiba thlia ban wan namar ka jingsnow jong ka surok. Te lyngba jong kane ka jingïoh ban mynta ïa kane ka surok ba la sdang ban trei ïa kane ka surok PMGSY kane, ïa ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki nongshong shnong bad haba ki la sdang ban phone ïa ki kali kumto ba donkam ban ïakit ngaiñ ngaiñ noh kane ki kali rit ngaiñ, kali kamai, local taxi ngaiñ noh. Long ïa mynta ki la kloi ka ban wan na ka bynta kano kano ka jingdonkam haba ngi phone. Te long haba ïadei bad kane ka por ba noh kaba ngi ïa wad jingïarap na kawei ka por sha kawei ka por, da bun sien sha kane ka office ka jong ka PWD ngi shait ïa leit mih hi. Nangta ïa u MLA ruh ha kato ka por, naduh ka por kaba nga kynmaw, ka por ba nga la sdang ban rung sha ka kam shnong ha ka executive committee jong ka shnong. Te u MLA ba dei peit shane jingdei napoh Mawkynrew constituency, Bah Remington, ngi shait leit ud na ka por sha ka por ha kato ka por. Tang ba long ha kato ka por pat ngim pat shym la ïoh pat ken. Te haba ïadei bad kane ka surok namar ba ha une u snem 2018 kane ka shnong Laitksyah ka la jied ïa nga kum u sordar shnong. Te mar shen shim ïa ka shuki kum u sordar shnong, na ka liang jong nga nga la lum ïa ka executive committee jong ka shnong bad ngi la ïa pyrkhat da ka lad jingïarap kaba ngi ngin leh ban pan jingïarap biang ban ïoh ban sing rong noh kane ka surok. Te hadien kata nga la leh ban ïakynduh ïa u MLA uba mynta, Bah Banteidor Lyngdoh. Te mar shen ïakynduh ma u ruh kham da pynslem hi da. I la ong to to ngan sa wan peit ïa kato ka surok shato, ngan wanrah ryngkat ruh ïa u engineer na ka PWD. Ngan sa wan ban peit ïa kato ka surok shato. Te kumba i la kren ha kata ka sngi kaba i phone nga, i phah ap ïa nga sha shnong, nga la ap. Bad i la wan sha hei bad i wan ryngkat bad u engineer wan peit ïa kane ka surok. Te hadien kata i ong wat nym khuslai re kane, haba ïadei bad ka estimate bad ki eng eng baroh khoit. La tip hi ma nga, ngan sa pynleh hi ma nga. Te ngi la shonih beit kumta bad mynta long ka la long kumne, tang ngi ngeit ba u MLA uba mynta u la trei shitom kane mynta kane ka surok. Haba ïakren bad uwei u rangbah u la ïathuh ba ïa kane ka surok la sdang ban tih da ka bor met da ki nongshong shnong ha u snem 1964 ha ka jingïalam jong u Bah Liat Kurkalang, sordar shnong uba saw kane ka shnong bad u la don mynta 94 snem ka rta. Ïakren ïa ka shnong Laitksyah, ïakren ïa ka constituency baroh kawei ruh, ki surok kiba sniew sudai la i kylleng kylleng. Bad ka shnong Laitksyah lei ka dei kawei ka shnong kaba kum ki nongshong shnong hapoh shnong Laitksyah, haba nga sdang ban rung ban mih naduh ki snem kiba nga sdang ban leit pan jingkyrshan ïa ki paidbah, ki ïakren beit tang ïa ka surok. Ki ïakren ïa ka surok ka long ba na Laitksyah hapoh Smit tang shi pdama u la poi. Hynrei phin da poi hapoh shnong Laitksyah pat phin peit ka surok ka jingsniew ba la long palat. Kaba sngewsih ka long ba na ka por sha ka por, ha ki por election, ki briew ki kren ki ong ba da wan ïalap election ngim shaniah shuh namar ba ki kular beit ïa ka surok. Da pynjop, ai jingjop ïa nga, nangta ngin sa pynleh ïa ka surok. Te ki la leh ïa kata, ym ju poi shano shano. Te mynta kane ba nga leit ma nga shuwa ka election, nga ïohi shisha ïa jingeh ba ki kren ïa ka surok. Te nga ong nga peit shane, nga te ngam dei u briew uba kular khleh beit. Hynrei dang la jop ngan pyrshang. Lada ka plie ka lad ka lynti bad ngan leh shitom ban pynïoh surok rong ïa kane ka shnong jong phi. Kaba ki ïathuh khana ba mynshuwa la poi ka dieng, la poi u maw, la poi ka rong ruh, u jah biang noh kum kita kiei kiei baroh. Te kiba bun ki longkmie, ki tymmen, ki samla, ki nongshong shnong ki ïa ud. Te na kata ka daw nga mar shen jop top priority nga la buh ïa ka shnong Laitksyah. Namar ka shisha ka dei ka shnong kaba itynnad, ka shnong kaba dang jan na sor, tang ba shu long noh ta ka, nga ong ïa phi, ka development kam don ei. Te dei na kata ka daw nga sngew ba kaba donkam eh ka long ba ngan phah shuwa surok. Dei na kata ka daw mar shen ïoh ïa ka jingjop, nga ïoh ban lum ban lang ban khot ïa ki officer, ki engineer jong ka PWD, ngi ïoh ban ïaleit, ban ïaleit inspect hangtei shnong. Nga la leit inspect, nga la ïalam ïa ki engineer bad ngi ïoh ban peit, ngi ïoh ban pynbeit na dong sha dong bad mynta ka la urlong, ngi la ïoh ban pynrung da ka PMGSY. Ki surok kiba Nga la pynïoh shapoh constituency kiba bun. Wat shapoh riat shapoh ram ka bym don lynti shuh ban ïoh surok ngan ïathuh ïa phi. Na Lynshing shapoh Nongpyrdi ka shnong. Ka bym ki paidbah ki ud kaba jynjar ba mynta ka la ïatih surok PMGSY. Nga ïoh ban pynrung mynta kane lang hapoh katu ka slot. Te nga ngeit skhem ba ki dang don katto katne ki surok. Hynrei maximum kine ki surok highway ngi la lah ban pynrung lyngba PMGSY bad ka CRF, RIDF. Te nga nang khmih lynti ba nang kiwei kiwei ba nang sah sa mynta ka snem, snem ban wan ngin nang ïoh ban pynrung shuh. Khnang ba kane ka constituency kaba ka dei kawei na ka constituency kaba itynnad bha, kaba dei ka kam jngohkai pyrthei. Lada ki biang ki lynti ki syngkien kan ym don jingeh shuh.